to Nikopor ngin Shakri Oblay, teaching I Jongi Shkakam Kajongu, but Karbalum Shango Pants, Kabam Karpat, E. Kong Sapi Bananki Melemgam, ins I, and Hubor, Lingbaksur Jingruai, Baran Onglopadin Kajingruai, Hadim Deplum Jango, Sopam Karpat, the Masan Ki Shadap, Sadwai, and Katan Gijing I, Shkakam Kajongu Blay. Check. Hello. Kakirting jong kajing rai kalong thread of hope. That dreaded disease, her money brought physicians, but only Jesus could bring relief. Though her last thread of hope, it was worn down to a strand, her heart held on to faith till she could touch him with her hand. 'Cause when you're hanging by a thread, still you can climb life's mountain. Though the cliffs are rough and jagged, you can call. If you should slip and reach Rose's end, you'll find the hem of his garment. So don't let go of that last thread of hope. Is that you hanging on to that frail and fragile faith? Are you clinging to the rocks above a canyon of dismay? Reach out for the lifeline, it will never break into. Hold fast, don't lose heart, for once again God will pull you through. 'Cause when you're hanging by a thread, still you can climb life's mountain. Though the cliffs are rough and jagged, you can crawl. If you should slip and reach Rose's end, you'll find the hem of his garment. So don't let go of that last thread of hope. If you should slip and reach Rose's end, you'll find the hem of his garment. So don't let go of that last thread of hope. Nam tabrom bli, amen.
tuan pendam agajing duai kemudian sen pat au blai pa ji beneng iwan ban ko pendam ki selajat ke buku cuma ke pabe yang ayu ome pendam tangan ka no pai si ke pokodor pabe sesen pat ngulme nyala banan ke yang bakatang ko ki cuma pabe ye ban syakri ye ban mane pat penan buram ke teng buku cuma pabe ayu pabe nam takan ke por pokodor pelangi kat ni kum ki khon ke cuma ko pabe melak ban ke yang cuma ko pabe dawai ke jing thumu ba dawai ke jing thrang ko try yak ban kiu jing ban syakri me ban mane me bat ban thrang ro ban cha skor ke tin ke bkhoi ke jme ke ne ga no phai si po bi ko try kan ran ayu kar pang ro ne ke por po bi ba mela ban ne lam e doktor wanda po bi belong syakri ba ke jme ke po bi yak ban nor kat le ni ke por try bat se sipang na ne ko pang ni sngowi ke por ke tin ke jme ke pa lembaga syakri ber cuma ke pab ko trakan rat pensle ila jong ke syakri no bersem ko cuma ke pab ai ba ka we barok ke jing so men cintor ji ke pab kalong ka khbor ka ba me kran na pedeng jing ne ke por pab dolor ka bi ke pab kershan na barok ki benta jong han ka jan met ke pab ni ne ke por ro trakan rat ni wan ra ahmad jing ne por ki ni jing ai ngo bat try to pen kentang ki ba shano ba ka balang kan penan kam ki kalong nam taban peniar ya ka hima ka chome hanek slapot the po bi ko try kan rat ilong ji ai berit ni nak jing khui ba khra tom je pa ndre ko pa bi ngai ai ta man sim badak da not bar po bi penan kam ki try nam ta ka borom ka teng je po bi khui ba sa jong ne ka jan met bat ki e boro ngi bo ti he ma bi de map ngi ha ka teng ko khoi ke me ji su bi pelong de pen em jing khot kar pat ne boro muta la ka taro amen. Tunggai kuble ye rampa balam be chungi bachi el rumjang ible lam puli batwai pangai kuble kumjur ye kong sapi banang keu melim ngap nang tatu jing ruai kachongpi rosibanta khuba prang jungi hakane ka no phaiski ben kor khui phi rar ngut dalam syakri yuble ka balang ko chungu hakisngi barok berang sajim kachongpi nang ni bat syakmat di hang ka klep mat ngin ya yo song khupon ting ka jong ble ling ba syakri ka jong u I Dr. Wanda Helen Karluki kuma pini thu manai long iwe ngin no hikai ha John Roberts Theological College bati badon ro aka theology department tim ka balang isokmen ban ui yi kani kalau ngajeng dawai ka jongi bo blen kur khu I ina ka benta ka bakram is ai pring jongi ema ktien ka jong ble te shon yo son ka bor ka ting ka jong ble tem bak shakri ka jongu an khat no shwa ka praise worship tim ka balang ka jongi kin yalam shwa hakikat to ka jing rwai ban rem mensim Hello, check. Hello, check. Ngin pen kra ke kerteng ke jong terai. Ubaladan dengkat bad balai lam yang ngaba ipi man la kesngi bad man la kapor. Ubah kajeng bha jong u kalong sabab parat bad kajeng e ke jong u kalong kebom la banyak nujuar. Akar pat ngini yang lang ne kapor. Ini ruai lang kajeng ruai. Kaba lais pak kanai puat. Malaysia uit kom yang unong pop ubat tingit tam kata kali kata kajeng kali yang abai pi dari kejubab kalong ba
kajing it kajong try kalay kajing it kabomla banyak dujor aku ang yarwa lang ka verse baning kong maruay ngahayang dajeng lengo yu Jisu nong Nazaret balay siya uit kong yanga unong pop uba tingin pam yarway bang say sin ka verse kong kong maruay ngahayang dajeng lengo yu Jisu nong Nazaret balay siya uit kong yanga unong pop uba tingin pam oh snow pala kanyay long jing wai jong na oh snow pala jing inong when hajing kiamen simuduay uyasat patna upa hajing bisas ep kongkas na katut na marpot jong na snow pala oh snow pala kanyay long jing ruay jong na oh snow pala jing inong wendem yan kot kabalay angel pawan narijeng siya gibut yu Jisu hangta giben dengan yado ulamang busya na marpop jonga oh snow pala kanyay long jing ruay jong na oh snow pala jing inong wendem yana mobat jing ram jong abaro ubalap kong jong uhi uraya ihakadik na maruay halungkal bari oh snow pala
Prabhusau. Hakari itenlan bausen syarulai ngan lek boy anda jeng trelawan dajeng ai pelan bat nong pen em ngan don ban siat ni em bangan po ngan don ban siat ni em ngan don ban siat ni em bala pendat dak lur ba pernah anda jeng lek ngawai hayeng syong ngan boy don ni em kapan siat ba pernah khot kebat dan bajeng em dangsa ngan syakri laudra kimin sim na jeng jon ban ben pai ban keburong na u hakasi kabakra daki ketin jam lutang un ben paungan don pansiat ngan don pansiat ni em ngan don pansiat ni em bala pendat dak lur ba pernah anda jeng lek lawai hayeng syong ngan boy don ni em kapan siat ba pernah ajeng ben bom laong anda ya ungan syem an ID kipaila makordo ban kajeng takari kanang bang nang jana ban kapan siat turong ba pernah ngandon ban siat ni em ngandon ban siat ni em bala pendat dak lur ba pernah anda jeng lek lawai hayeng syong ngan boy don ni kapan siat ba pernah ngandon ban siat ni em ngandon ban siat ni em bala pendat dak lur ba pernah anda jeng lek lawai hayeng syong ngan boy don ni kapan siat ba pernah nakabentao burong play so basang I pastor I bapanyaj akan kejengnya seng belong lu shaman jong kani kabalang kinong syarai ki dekot jong ka komiti balang ki para banget beit rang ba ki kentai ki samla nadu kini ki hep ki berit kat ki badan ningkonge ngakwa ya kabana ai kublei ya pi barok kum kabalang ha ka kerteng ka batyang tamae ka kerteng ka bam jusha job jong Jesus Christ sunong penimbai ujongi ngawan ra ru ya ka jing kublei na ki bahayeng basem arngut ki badan rengkat bat ngi ya kani kapor
ngawan ra ka jing khublei na ka balang ka mga don ka balang nong lum hang tay hamulai ngawan ra khamtam ka jing khublei na ka John Roberts Theological College ki faculty ki students ki non-teaching staff baro ni day ka community ka jong blay ban ngon ra ya ka jing khublay ka bakerpang ya pi kum ka balang kani ka day ka college ka jong ka balang ka jong pi ka balang ka jong ba jong ka assembly baro ko way ki para bangai bi kani ka day ka sngi ka bakerpang jong ka college ka shlem sandur jong ka balang ka jongi bat nang ni lapen mi ya kinong sharai balang kiban trei kiban lek shaki balang ki jongi kiban lech ki mission field kiba pair tang dala ka wei ka jing tmu bat ka ta ka long ban yalap yaw ni unong penemu bai u jongi kani ka John Roberts Theological College la seng ya ka ko mangitip baro hang thea po chiraponji hanong saulia house name khat praspa prapunyo da kabalang kami ka jongi kabalang na ri Wales but ha kata ka po nang khot ya ka Shera Theological College but Reverend Dr. John Roberts uday principal ubaningkong jongka Henry namar ki daw ki bangim kwa banya keren hang dia namar kapor lapan kan ria no ya kanika college na nong saulia sha ni shlong bat kaduan menta hang tei hamau klot lapan kan ria ya kau snem khat khandai spa khandai pusau hadin lara ya ka lapan kan ria lapan kelaru ya ka kerteng jong kanika theological college bala khot no hak ta kapor ka John Roberts Theological Seminary badang kat tu kat ni kendiat snem lapan kelab yang ika kerteng syaka John Roberts Theological College ka badang ne adu menta bad lingba ka jing yad linti jong kanika college hagi ba bon snem la shishaban penmi yaki syakri ki jong blai ki ban trei hagi balang ki jongi bad hagi lingka mission ki balang jongi ki bo la ru ya kaban bo ya kinong tay wat shabana kanika ri ka jongi hakani ka northeast region baro ko way lembat ki ri ki ba marjan jongka banom slem ngan chu ai kindiat kin sait ka tu kan di jing tip shapang ka jing don jong ki student ni don menta arspa san punyo ngut ki bidi student Bachelor of Divinity student kin thai bat shinrang nang tang la de plim lies name ya ka master degree but ngi don arpu san ngut ki badon ki lightly ki departments kata ka Christian theology ka history but ka religion but ki para banget bi nalor kata nalor kini ki residential program ki bangi don ru ka extension studies kabangi khot Bachelor of Christian Studies, Diploma in Christian Studies, Certificates in Christian Studies, and Leadership. But ngi invite yapi ki kon kabalang nadu kinong sharai jong kabalang ba phin join ya kini ki course banang kam sngo tho jeliu shushu ya ka jing sngo tho shapang ka theology ngan sa ai ka definition ka ikata ka theology ka ba phin sngo tho kabalang gadon ya ka project ka ba kraw but ka way ni ka project ka day ka ni ka project ka ni ka institution ka day ka project ka ba kraw ba jong kabalang ni don kamru pat shibun ka development ni dang kam sa adin kin jat ka liang ki infrastructure ni dang don bun ki jing dawa ka ba kampen kuslai shushu yang ngi kinong hikai kalong bakat nang mi usnem nang bun ki student ki ba join nang tay
kat ba ki rooms ki hostel ki sa kumju mentangi don ya ka master degree but ki day bandon ke room ki ba kham long special bakin kham la ya ka ban concentrate ki jing puli ki jong ki hanrai kum ya ki taro ngim da don e ni sha thep kum ba thep pan ni ki student ngaju clear la di is that fair ki siu ki la siu ka pisa ka babun hanrai ka long fair mo kata di nama kata kadau ngidon kam ya ka jing kershan lang jong ki balang banang yai pen bha banang yai pen bed ban shnano ya kini ki hostel ki bakham thamai ka jing lot ka dan ka babon kata-kata namar kata ki para banget bit ngada kerpat ngauret akmat jong pi bapin no senyang kelut ban ai ka kti ka mon ka kti ka diang kenang ba kani ka plan kanang ya seprang ngin ken mau kum ka balang bangidon tangya kani ka theological college this is the only one tang kani ngidon tung ini take care ya ka banang pen bahaya ka banang la ya ka ban ay ka jing syakri ka bakhamba hanrei ka bakham kong san na kita ki baro ka long bapin ken mau ha ke jingem ke jong pi ba ka yeng ka sem ke jong pi ban duai na ka benta ka tei ka balang ka tei ke institution ngut banau sngob ha ban ye duai ni don kam ya ka jing kershan ke jong pi bau blei no ai hangi ginong hikai ka bor bangin nang la ban ai ya ka theological education ka ba dei ba ka ni ka por ka ba menta ka belong relevant Om ban ai tang ya ka head knowledge Henry ya ka spirituality ya ka jinglong mensim jong ki nong puli hang tei de ki once ki balang ki nong ki bla dap de ki resources but da ka jing start komno ban yalam ya ka balang hakini ki sngi komno ban hikai ya ka balang hakini ki sngi kalong ka ba ngila yui de ki jong ki khamat ngim da kaman batai ki para bangai bi ya ka jing kabanging ya kendo ya tingko kum ki banget ha ka jingim ka jongi ka baman ka sngi ha ki babon ki benta jong ka jingim ki don ki khna ki ba struggle mdai tang academically mdai tang ya ka kwat ka sla ki struggle ya ka jing yo kum du kin siu ki fees bat kum ne kum tai la don manur manu ki ba mensi mu blai ukuran hapi ban kershan ay ka jing kershan na ka benta jong kiru namar nganong ipi giju ong berbor kila bon palat pas to bon ki bam yo kam hanrei para bang hebi ni don kam ya ka banang yo shu ya ki mission field ki babon ki bangin tray bon ba ladang ikren pang counseling ka bagi don kam ka balang kat nungot ki bela don ya ka expertise na ka benta kata bahkan ya day bat ka jing don kam ka jong brio bat jong ka brio ki para bangebi na makata ngapil siya pida ka jing ngaurit bapin wan siya kamat ban ya kershan om tangda ki jing no senyang ki jong pi kham tam na ka benta da ka jing duai ka jong pi house nem khat khandai spa sau pun riu Larai bandono ka theological college Sunday haga assembly halai mkra balai theological Sunday ngaperkat balai theological college Sunday kai ka jing don kam ho ni sngau thu banwan ra ka jing ye dei ka bajan pedeng jong ka balang badah pedeng jong ka college ban bu ban kerpat iki balang ban bu ha ka jing duai ban ya thu ya pi chpang ki kerdan pule ki kom trei kam ki jing ker khu ki jing ki ba ka college ka ya lingba Henry ka ka ba kham don kam kom no ngi ngau thu chpang ka theology jong ka balang namar ka tei ka diga shlem ha ka ba nuan ra ya kala wei jong ka balang ka ba scam ka balang ka ba yo ya ka bor blay
kabalang kabadan yung mensim ublay, uba kabaman baro kan mi no par naka. Namar kata kedaw, ngakwa ban keren ya kani ka message sapang ka theology. Ha kani ka por. Ngajukuli pastor kani ka dikasin ka baar ka mga keren ya theological college Sunday. Ngakren ako ka balang, ban ngakwa ban ora mi kani ka ju ka message na makalong very passionate ka padas ko bangat ata. Na mga kwa pagi kon ka balang kin sngaw tho ka kani ka theology ka bangingi puli. Ki para banget bi nya kali ka tu kani ki pastor ngo si keren ya ka ha ka theological college Sunday ki message pi ai school mar. Ki don ki bong pi haban tu sapang kani ka institution ka jongi kumni kumtai te ka message pi jip pat kum ta ter handrai ki para banget bi ka theological college Sunday kam day tang sapang ka JRTC kam day sapang kata handrai mdon sermon mdon handrai ka day ka jing sngaw thu sapang ka ni ka theology baleng ka ong ta namar ladangi sngaw thu hakarukom ka ba jamba sapang ka ni ka jing batay ka definition jong kaktin na ka term theology ila bandong bakawan ki atli kaktin Greek theos and logos God but kaktin kabamot kajing batay sapang ublay kajing puli sapang ublay kajing yakren sapang ni ublay ubanga bat pi ngimani kajing sngaw tho sapang ni ublay ubanga bat pi ni syakri bon ki theologians ki ai shibon ki definitions ki jing batay sapang ka theology ki bon henry ka way ka ba gem bat ka ba jusngaw tanat ka ba ai do sin Anselm of Canterbury ka ba ang theology is faith seeking understanding kajing wat ban sngaw tho ya ki ba kanjam sem ling ba kajinget ling ba kajinget yai wat ni search ban sngaw tho ya uli ublay ujongi uba ka theology ka keren bat ka batay ngim sngaw tho lut pang ublay ladang sngaw tho lut pang ublay umday shu ublay ublay uday ubapala is a mysterious other ngiyong hanray kat kabangis ngaw thu day ni thalit ktien shintur jongi ibalong very limited ngin ngaw thu but ngin yo uni ublay ujongi kum nung itip yo but kum tatater kani ka pen perkhat ya nga kani ka jing ngaw thu sapang ublay faith seeking understanding of this God unu blay ujongi kani ka jing perkhat kon ra hangai hilai dali ki ai hato baro nangi day ki theology namar ngi hab bani perkhat sapang nu blay habangi syakri ngi perkhat sapang nu blay hato baro ngi day ki theology ki don lightly ki ai bangon ra ka way ngi kren ya kata ka academic theology academic theology ka ba kami aday begitu ki budget ban pule ka theology pura ban yo ya ka training ban don ha ka balang bat kum ta ter yo ki jing hikai ki ba kami yar ki ba kam jliu bagani ka jing hikai theology kum ki way pat ki discipline ki field of studies ka de ka way ru na ki discipline kabangi concentrate tang yakani ka ktin ka jong blay ka balong ka source of theology henry nyet daru sha ki way ki disciplines ki field kum philosophy psychology sociology anthropology philology but kum tata history ethics kum tata nalor ka bible ka badai ka source of theology ka way ni tmay jong kata ka de academic general theology ki jing puli ba jing tip kolom sapang ni ka theology kay day kam tami kitu ki banget ko mapi ki bakwa ki badan interest ban kam ngam kam
buồn ban khăm ngô thụ khăm buồn ban wat su ya ki jing tip she ke gi bakan jaman sim nama katanga mention ni kitu ki BCS dip CS certificate course leadership course tar very interesting buon ki na mata ki bawan ni buon ba ki MCS dip CS ni dang da play ke MCS Master of Christian Studies ki babun bat kat no ka peling ngo ya ki ban ngô thụ hakarukom ka bajliu ba shapang kani ka theology Kawai pat banu Muslim, theology of the people. Ka theology ka jong pi. Ki para banget bi. Ka day ke ay. Kabaya day baka jing puli jing yakren jing batay jing sotho sapang ublay. Jong kita ki banget. Ki bam da specialize ya kani. Henry ki bak wad ya ublay. Let's say kan kam kan yat ban sngau thu ya kani ngan ai pi ka jing thu khana khnang bakan kam shai ka long ka jing thu khana shapang way u theologian u bakraw u bakerteng u Jürgen Moltmann well known theologian u tho kum ni ka ta kot jong u ka bakerteng experiences in theology ways and forms of Christian theology wong yanga kani ka Christian faith ka jinget ka jonga ka sedang na ka jingwat jonga yo blay ka jingwat jonga yo blay wong hakabakut jong snem khat khandai spa sau pulai benai julai wong ngadon ngalong kum Air Force Auxiliary wong habang ngadon hakatu kum Air Force Auxiliary ngarang don hakaway ka shnong ka jonga ka bakateng ka Hamburg kat bang adang yeng beki parlok jonga la bom ya ka tu ka shnong la kum batang lod ya ka haka thamaba ka baar wong la bom ya ka dakini ki RAF Operation Gomorrah Royal Air Force Nila puli siya pang thamaba kabaar. Moltmann wong habala bom ya ka. Lalat salit ya nga na katakading. Kipalok jonga kila praling khot lingkai wong. Henry nga yeng hang ta klem kta kay ru. Wong ak takapon ngadolong very secular. I come from a secular family then. Kabam da penlejing mud sepangki ki bakan zaman sim. Wong hakata kamit. That very night I cried out to God. Hakata kamit. Ngayam siya ublay for the first time. Kabaningkong ewang. Kasin kabaningkong. My God, where are you? Hey, Medon. Nang tawong. Why am I alive? Balay nga dangim. Banga klamiyap kum kitu ki parlok ki jonga. Kata ka question wong. Kanang don hang ni po kakli jonga. Hadu menta. Wong nang ta after that incident, wong akwa panit puli mathematics physics. Henry la siya akot biang. Yakaban led shatma wong Hashem yaladi bangadon hakataka border jong kataka battle at Arnhem Bridge kadi ka site kabalong very famous haka World War II Nazi government ka khot biang yang siya tao ang led Henry hadian nang ta wong la siya ring braw ki British soldier They hang ta wong for 3 years. Kala pinshitom yang ban perkat syapang taka horror. Ka jing shirkai jong katakatma. They hang ta wong perkat saya ka pop ka baki briw ki jonga. Kini ka German crimes wong against humanity.
Namar ngitip baro hakto kapor. 6 million Jews were killed by Hitler, by the Nazi government. Wang hangta nga siyong hakini ki barbed wire nga perkat yala ka jong ka jingem nga la do jing kermen ngam sngow don hok shu ban im nga la jalot ki jing tmu ki jong nga baro wang nga wat kay kani ka jingem ban sngow thu khambha sha phang jong ka wang ngam don shu ki interest phang kani ka perthai Day hakta ka kimba, jong kalintiyat ka jong, wang ngawad yo blay. Bada ka jing yo ban puli ka Bible, nakikatu ka ni ki Scottish and English Christians. I found that comfort in Christ. Ngayo ya kata. Kajing hun, kajing palay man sim, how Jesus Christ. Wangon ray, kajing mat, kajong nga dan hapmir, jong kajing yap. Wang long depression. Wang kaladan ni po jong nga. Hanray na kata ka location, na kata ka jaka. My theology was born. Theology kajong nga, kastang. Ki para bangai bihit ka theology umod man ka day ka theology ka bami na ka jing shem na ka life experience what ban shem ban sngow thu yo blay ban ka jing yat lenti ka jong u ya karyat karam dan bu nangi ki baka tier theology ki resources day ki experience ki jong awat pi namar kata ka daw kani ka day people's theology dan bo na ngay gibayad ya kilinti jong kajing pang bat kajing shitam khamtam kitu bapli kibamat ikini kijing pang kibangi ong kimla pan penkot terminal diseases katuken kadai kajing ya shem kajong ki badu blay ki mat yaw ni blay dak yung mat kijing dai kini ki ba penlong ken ya ki bakin sngow thu khambha yaw blay haka jingim ka jongang la judon ka por ngadon haka crossroad ngamla banjit shani bat chatai ublay la khot ingana do dang rit hanrei mi apoi satam judon temo ki kan thai ki balai puli theology katu ka dei ka baki puli tang kirang ba tong laya nyo satung Hanrem ju poise se hiru. Namaru blay ula jid inga. Kidan kibon ki pastor da kababuram la ni ki wiki pinle you la shy ngam tip. All I know kalong bu blay you khot yaga. Jump right there. Mtep ni sino. Mdan future mdan ho balang am judan ki kan thai pastor. Hanrei ki para bangai bi ngan nut ban phla kan ni kapor. Bahawa beliau khot upliru ya kajing kang kilat kilenti ki bau beliau dan kano ke blok hado bang ada pendep ya kajing puli ki basya jerong tam ya ki briu ki balingo kaniken kadai ka proof bangi don yang ni ublay ubangi wat bat ni syakri ki para banget bi nama kata ngin duai bau beliau unyarap un ai boring un ri un sumari un ai hangi kan ka jing sngow thu bangi don kam yo lu blay people's theology ka the best number blame to ipi ngi shonga armchair theology manu batho hanre ka theology ka ba mi ka jing sngow thu shapang blay ka ba mi na ka life experiences ka jong pi kata ka jong pi ba pi shem bat uni ublay uba im bat uba shisha old man hadin ba dep kala ka bamut ulali puli theology hangno untrei wang o ngayo kawai dan biyarap yang nga bangan trei kawai ka balang kata ka balang ka de ka reform congregation of Bremen Wasserholst wang hangtaken ngadang kamsmong tu shushu yakani ka people's theology
Uang mentang ayo ban itu yakini kibriu in their struggle. Uang atrei kata kasnong keberan saus pa ngut kibriu, san pungut ki farms, ars pa tu belais pa ki masih. Uang mensi ngasong atau jeng tho, menmiet ngarung kibriu ban ngap yaki. Ki para banget biit. Hatu baro namar katangi de ki theologian. In our own right. Ni day ki theologian? Yes. Ni day ki theologian. Haga jing jiit ba ublay. Ujiit. Ni don ka specialized ministry mo kung bangi pastor kung tateter. Hanay baro. Ni day ki theologian. Ni wad yo ublay. Ni kwa ban skutu yo ublay. But through our life experiences, ni skutu yo ublay. Namar kata kadaw ki para banget biit. Katim kabangan kren hagan ni kapor. Kalong syapang ublay. Ngakwa bangin nakam ngau tho ba. Syapang ni ublay bangi im bangi syakri. Syua bangi ya chikmat ni ublay ki jing duai. Try nga duai ka baman puli ki jing mut ki jing perkhat ki jong i hagan ni kapor. Ayu men si mu jong me unyat lat. Penjar-jar, pensngap-jar kinu ki sur ki bawan nabar. Latang ka sur ka jong mea belai. Hagan ni kapor. Ipan ka kerteng ka jong Jisu. Amen. Kani ka theme ublay. Kidon bon ki jingkli starts with a question. Who is God? Uay uni ublay. Kumno ngin sngau thu yu ulong uba kumno ki jing long ki jong u ki jing khmi lenti ki jong u nangi ki breu ki baula thau ha ka dor ka jong u ha to ublei udei ubang isyo sngau ni shu tep ha ka ni ka khli ka jong i ni udei ublei ubang ida sngau thu ida syampang ida priang ha ka ni ka download ba ka jingem ka jong abat phi ubang idei thu personally uni ublei Baro ki banget ki don la ka jong jing sngau thu ka jing tip ka jing itu yaw ni ublay Henry ka banga kwa shu ya ka ban kham push shu ka ta jing sngau thu jong blay kalong bangin kren ken ban sngau thu ba syapang kini ki attributes ki jing long ki jong blay namar kalong ka badan kam yang abat phi ha ka jingim ka jongi ka baman ka singi banom muslim ublay udon ki jinglong ki bakirpang two categories are benta ka way ublay udon kita ki attributes ka bangi khot absolute or incommunicable attributes of God ki belong part of God's nature ki bangi ngimlai ka ban yo e kata ngimla kumang chupuli kan iktian ka joblay God is eternal kata kade ka wa jing long ka jong tang mau hiu long ndan balong nama ka attribute kata ka attribute ka absolute tang mau ublay ubam don kanu ka jing sedang ba ka jing kut kitab jing penpau iwei prawang I am the alpha and the omega the beginning and the end Ubas sedang bakut, kajing sedang bakajing kut. But ulong menshua ki baro, but hu ki long ki bane lang. Stiu Paul ki nong kolosai ki nong baning kong dekat bakat nyo. Kata kari baning kong. Kabar, ublay udon haki jaka baro ngingimla bandon. Tang blay. Omnipresence God. God is always everywhere. Sam shispa lai pundai pietib ha shanungan let do men sim jong me lan li shanungan pet nakakhmat jong me ladangan kiu shabdeng medon hangta ladangan siang ya ke jingtia akan yamra hangta medon ladangan shim ya ki thap niang men step ngan shong ka bakut ka duriau wat hangta ka kti ka mon jong me akan yalam yanga para banget bit kata kadai ka jinglong ka jong blay ula unu ban buri yala di haki jaka bari banganom iyo uong try
Jeremiah arpulai apusau. Ngangam dap ya kebeneng media ke kendau ong blay. Omnipresent God. Udon bat pi hakanu kanu ka klimat hang nu abi pidak. Nang ta kajing start omniscient God. He is all knowing. Utip lut ya ki ngi ngim la ban tip tang kun kitila jong ngim tip. Henry ublay utip. Omdan kabam tip bat ublay, omdan kabam ngau tho bat ublay. Isaiah sau pun riu kendai bat shipau kendai bi bat shipau kong namar nga long ublay omdon ubakat nga. Ubada itu ya kabakut ya kabasdang namau di start. Itu ya kabakut kabasdang bat ya ki bampat le na do men barem ulatip. Ngilong ta ngilong kumta para bangebi. Nang ta ngidon you omnipotent God ublay ubadon bor baro. Sam arpusau pra usiem debit urai uei uni usiem kaburam utrai ubaklan bor bat ubadon bor. Jeremiah uang life ar khat nyo atrai ublay hakmi melatau ka beneng bat ka kendo da ka bor ba ka jong me udon ka bor. Gospel Lucas iwe life nyo omdon kanu ka pam la long bat ublay jongi namar ulong ublay ubadon bor nang tau long ublay ubam jula ban kela Malaki lain riu na bangau try ngam jukla na bakum taken ba om shimla bam du no ya pi ko pi ki kon u Jacob Hebrew khat lai prau Jesus Christ ulong jo benen menta shri ki bam jukot kom ki banget ni tip ya kani Deuteronomy hinyo kendai tu tip namar kata ba utrai ublay jong me mau ulong ublay ubayai ne eken ubayai sumar ya ki jutang ba dia ke jingis nei Ketir play ko ang. Nama kata ki para banget bi ni don Kenya lu play. Nang tau long play ulong self sufficient. Ju kerdo ublay ulong ubadap kerhai ka jingdap ka jong uhi. Udon ya ka jing im kerhai hawi. Yones san arpon rio. Upol ukuren sa pang ka jing kerais pa ka burom jong. Umpan keliang nanuru kemudian kam ngabat pi. Boro nanuru namaru ulong ublay ubadap self sufficient. Sti Paul kinong Ephesus kinong balay do khat kita kideki absolute attribute ki jong ublay kideki jinglong ki jong ublay ki batang ublay hi udon ngingem don kata ka first category kabar kaway pat kalong relative communicable attribute of God. Ki para banget biit, kini ki way pat ki jinglong ki mga nong ipi kani kapor ki day ki bangila ya kabanyo pateng na ublay. Now ni ublay ubay mani. Ublay ulong ka jingkud holiness. Ngastunat baka team jong pi kong ka jing kot ka jinglong kud. Ka team met balang jong pi. Kajing kot siya kajing kud. Hakani ka kitab jing penpau sau pra. Uba kud utrai. Uba ublay uba don bor baro. Deuteronomy lai puar sau bi. Umau siang kajing le jong u kabajanai. Janai. Kud janai senar. Ublay kajing shisha ba kajing bam hok. Uba hok bat ba bet ulong. Utray uba hok bat uba bet ulong. Sam shispa sau pusan. Kanyo. Kata kajing long kud kajong nublay. Bat ya kani kajing long kud. Uay keluj hanga bat pi. Ikwa ne ban long kumta. Ban piam ya kani kajing kud kajong ublay. Hakajing im kajong bat kajong pi. Nang tau blay ulong kajing iit. Naksti kabaning kong John sau pra. Baro uba iit yo blay. Ubam tip ya kajing iit kajong blay kamot tip iit yo blay. Sung thoy ro spang no blay. Bo long blay uba iit. Yohanes lai kan riu. Ngitip baro ya katangim dadon kami kaban pule.
greatest verse in the Bible. Yunus lai kan riu. Nang ta kata ka jing ye jublei ka ai kelut ya kita ki bamban ban piam ya ka. Who can separate us from the love of God? Manuala. Dan tapi piam ya kam dan bala. Nang ta ublei jong ka jing ai ba ka jing isnei unong ruai sam shis pa sau pusan prawang utrai uba ai. Efses ar prawang namar da ka jing ai la pen im yangi. Ublay uba kraw kajing ay. Uay yangi. Para bangay bihin. Tang bakan kajing ay ngang dep kena kami balang tang kendiat ki benai. Kajing ay. Kajing ay kabasyo ay. Tang baka parem doru hakat du kapor ngiyong paradox of grace. Namar ngidon ka cheap grace ka batat do but costly grace. Kamot boleh usu ayah yang culiakan pemon. Karemdor balai banghihapan ya kun. Ban piambe ke kajing ayah ke jong balai. Nang ta goodness ke jing bah ke jong balai. Tu ayu eu try nama ulong babahasam si sepakat kendai. Riu pura. Melong babahabat mele abha tu hikai yang ki anjong me. Iway chronicle kan riu lai pusau bat kum ta tetel. Marcus Shipau kat prau Jisu ong yo samla jubab inu samla rang ba banyo ke jing imbam jukut kumdo mdon ubabaha omdon ubabaha Henry tang uwe bu tau we de ublei baru ai hangi ladang yu kwa ban bu ya kan ke jing maha ha ka do nut ka jong abat pi na tau ublei ubastat Sti Paul kinong rom kenong ka bakhat way ka dekat ka balai pulai kajing jeliu ba kajing kan race pa kajing start pa kajing tip ublay kat no ba kita kajing kot bisa jong kilong ki bamla yet shu Jesus Christ how ba kolosai ar kalenong ar bat lai how Jesus Christ how ba buri ya kajing kan show baro jong kajing start bat kajing tip ladang ngimdon ya ukris nginomdon kajing start bat kajing tip nang ta shushu du lo blay jong hok justice prophet Amos the prophet of justice upet yak imlang kasalang ka bakan riang blay pa protes dia kata hatung ngidon ki prophet menta ki ban protes ya kajing bam hok baro Topen kenria no nangai kijing sawa kijing ruai jong me nabangan nom ngap ya kijing kenut ki bela jong me hendrai tu ai ba kijing bishar kan tut kum ki ombat ka hok kum ka wa ka baslei hatu don shu ka hok para bangai bi nang tau blei don long ru blei jong kijing suk ya kijing suk ai api ya kijing suk ngai i no api bat kum tatater kini kidai kita kibengong ki relative attributes ki jong blai ki bangila ban yo pateng ladang ikwa ya ki u blai la shubu hang ni ki don menta lada pimon ban piam mi kini ki jinglong ki bakut ka jingem ka badap da ka jing i ka jing bha ka jing stan ka hok ka jing suk bat kum ta ter hatua ka jing shakri jong yo blai ki pau ne em ken kini ki attributes ki jong blai ling ba ki kam ki jing im ki jong ki para bangai bi hatu ngilas ngau thu ne em yo lu blai ladang im don ye kini kamon ngimpat ngau thu pura ya uni u blai ba em ba du blai ba shisha ngimpat ngau thu pura kiat ni ki attribute ki jinglong ki jong blai ki bangila ki bala ban hiar pateng hangi la de ban penpau ki yin ki sem ki jongi ki jingim ki jongi badha ka sensyar ka khadar ha ka balang ka jongi kini ki jeli baro ki nong ki badap da ki jinglong ki jong blai kamot ka jingim jongi kan long ka badap da ka hok da ka jingi da ka jing khot da ka jing suk da ka jing start da ka jing bha da ka jing isnei da ka jing le isnei da ka jing janai baro kapan reflect lada kampat long kumta ki para banget biit
nyimpat itu pura yau ni ublay uba pipinia shem lada piwad ha ka jing im ka jong pi pila ya ka ban develop ya ka theology lingba ka jing im ka jong pi ndai ka bas ngau si ki para bangai bi new i ki way pat ki values ki attribute jong ka perthai ki dictate yang i ka burom ka spa ka bor ka ka perthai ki jing bam sap ki jing ya sha liang ki jing pen bi ki dur bula ki baharukom ki barong ki yeng ki sema ka sensyara ka kadara ka balang ka jong i bat kum ta ter nga challenge na mar kata yala di bat ya pi hatu kan ni em ka di ka sngi ka bangin itu pura yau ni ublay bat ha bangi wat ya u ha bangi shem yu ngin tre ne em ya ka ban kudup ya kini ki jinglong ki jong blay ha ka jingim ka jong nga ba ka jong pi ken mau ba banga bat pi ngilong kiling do Reformed tradition ti kran bahasa bang kan priesthood of all believers ka jinglong ling do jong ki banget but habang isngau thu sa phang kan kum nongin reimagine ya ka commitment ka jongi bangin nang yai perkhat mai ya kan ni ka jing IT lot ka jongi ngaju ngau tenat ban perkhat ya ka jing hikai ka tin ublay sa phang ka jinglong ling do jong ki banget Martin Luther why ya kata ka pedeng buah ka pedeng bah jong ka jing hikai ki jung ka jinglong ling do kamot baro ki banget ki dei ki ling do ki don ki ling do full time pastor mangi bat ki don ru ki ling do ha ki jaka ki ba pher ki bidon ki wei pat ki kam ka jing ngau tho be dei sa phang ka ni ka long babaro ki kam ki dei ki priestly function ki kam jong kiling do omla ban ong ba ka jinglong ling do ni ka jinglong pastor clergy ka dei ka vocation hanrei ka jing khai ka pateng kam dei ka jing trei ha ki office sarkar kam dei ombaro la khot yang is ka jinglong apostle tin blai ko ong ta nong yalap nong hikai hanrei baro ni dei kiling do kum ki banget ngidei kiling do tena pedeng kini kiling do ki boleh ulah tahu ubu khot kat tu kat ni bikin penyat ki kam ki jam jong kan ni ka hima ka jo ka bahakan ni ka khendo ki para bangai bi nomor kata kadang ni don kam hatung la itu purana em ni ublai jongi ngim das ngau thu than habangi shat habangi klan habangi bit habangi biang ngim das ngau thu bha habaki ei ki long ki ba yat bet ki ba yat renti henry ngin sa ngau thu hakapor ka bangi tengku bagi jing e henry ngin invite epi ba pinum ab ikta kapor yo kalong too late Wisaya habu ya lap sepang ka kubor ka babha ka jing penem ka sian wong henreon jer ka teng ya pi ki ling do ki jong trai ki briu ken khot ya pi ki chakri u blai jongi kamod ha ki jaka trai kam ki jongi ki briu ki yo i bangi long ki ling do ki jong blai iwei petras arsan ya piru kum ki mau ba ematei ban long ka yeng ba kan jaman sim ka jing long ling do ba khoi dat kum ta ter Katin ublay ka ong. Hindi mo mga katin ublay. Katin ublay ka ong. Ngilong kiling do. Kijing niya ba kan jaman sim. Ya kibal priang ho na ublay daw Jesus Christ. Mapipilong kibala jit. Baro ngilong. Baro ngiwan sa kijing yaseng namar ngi yos ngaw ne ngi shutip ne ngi don yung ublay. Hapo ka do nud ka jong nga ba ka jong pi. Kawai pat kabenta nalo ka jinglong lindo ni don em ka prophetic rule kata ka gawai ka priestly function prophetic rule
Kamot bangim da don kam ya kaban ya perta ki jakatre iki. Henry in protest ya ki baken jado ki practice ki balong shabana ka an ka jong play da ka jing im ka jong abat fi. For example da ki ki bam sap ngilai ba. Ngim tre. Namar ngila itu te yo ni ublay bulong ublay ba hok ba khot. Hatu kan dia kampen perkhat yang ini nama kata. Ya ka jing long ling do. Ya ka jing don kam. Na ka bentah ka prophetic rule ka bagi don. Ka balang kan haban long ka bakhot ka basuba. Kadang bakan yo long. Lane kan yo ban pen sawai ka sur kum ka sur ki prophet. Siya kan dia ka imlang ka salang ka jongi. Kajinget jongi, kajing itu jongi yang dublay, kalong kebadan kam, ladau don uding kop, bantau ya kani kajing itu kajongi dublay, lani kani priestly function ni kani prophetic role kajongi, way mau ser di kikendon kibakan jablay, di kajing long kibakan jablay. Shano katarajur kano. Ini perkat shimet. Namar teng ka jinglong Kristan ka jongi ngisu le kum tu gila long Kristan la itu ngim Kristan. Henry ngim la pat. Ya ka ban reflect ya kan ka jinglong Kristan ka jongi. Ha ka jingim ka jongi ka baman kasngi. In the pet ya ka imlang ka salang ka sensyar ka kadar. Teng i normalize things. Ya kini practice, syubo mentah kidan ke corruption kanu office pilih yang tu kelak long bikum tu. Siap ban ai kum ni ban ai kum tai. Normalize, along normal tu. Apa pilih? Siap ban ai something. Kitu kibalik tu kekam kelak yok lah ketulap, kelak kat tu ketulap. Kaya bayok man kasni under the table. Kipara bangai bihi namar kata. Kani kalong tang kajing pen kan mau namar ngiem kani ka persai ka ba kata-kata. Manipulation ka babun. Kajing pen beat, kajing pen khong wan ki ai. Namar kata ngawong ya pi lara ka balang ka jong pi ka yeng ka sem ka jong pi ka jonga ka balang ka jong pi ka jonga ka society ka jong pi ka jonga ka sensyar ka kadar ka jong pi ka jonga kam kalong ka bakenriang ka mod ngem pat itu yaw ni ublay uba imbat boy basisha ubadon ya kini ki kendon. Kibau ai pateng hanga badapi. Kini ki absolute attribute balai bat hala dia. Kajing long jo una bam jukut kajing don bor kajing start kajing kadai bangi larang ibaklang li pai gen jo tau don bor uba palat ya kabor ban ya kibor kan ka pertai. Henry wong shim ya kini ki banga ai pi ka hok kajing shisha kajing eat kajing suk bat kum tatater. Namar kata ki para banget bi. Ngin om normalize ya ki practice ki balong sabar na ka jinglong ka jong uni ublay. Go to the world. Nadangi kan sepak balang le ka pertai WhatsApp to pertai kan wan ban sensyar ni ki kendon ki pertai ki kendon to pertai kan sensyar ni ka yeng ki jongi ki dipendon ka kingdom of God ka hima ka jong play ka sedang nang ni don ki baong mo na siya yap in samat kata ki ka sedang nang ni namar kata kadaw ki ying ki sem ki jongi di bendan ka hima ka jong play don ka jing le meng don ka jing sarong don ka jing le he ka hima ka jong play kam don But naki yang kijong ingin hikai ki kon sapang kini ki attributes ki jong blay bala shai kena he kena san kena rung ki jakatre kinomle ken protest da ka jingem ka bakhoj ka ba hok ka ba sngur bat kum ta teter ki para banget bi ngin mi nang ni ki brio ki be yo ka jing smo thu sapang ni ka theology your theology ka jong pi Wat sya bakas pa kan rong no ya pi.
what sya bakanu ka bakan jadok kanong ka controlling principle ya ka jing im ka jong pi ngihap ya ka ban pen pau ya ka jing eat ka jong blay habang eat you blay bang isngo thu kam dai ban long partial sngo thu dem kat ban fit in hei tui bang isngo kwa ban le nginom sngo thu kat bang i kwa pat ban sngo thu ngi sngo thu em nginom le kom ta nga sngo tanat ban pat khat pang William Carey wi lot na dong shadong hakpor bowang banwan missionary shini po India wi pastor rong song ka khna baret nan pat sngo thu ke han rei blei khat you wan rai ka gospel ning kong hang ni po Calcutta po Serampur pindalet yang tu let page yang tu kalau Carey Library ngahikay yang tu kat nupos nem ngadang wan shini ars nem menta pindi ka Bible kasi ka batho ha ka tin Bengali perkhat pi kat nu ka jing trisistom. Yes, we are all theologians. Baro ngidon lagi jong gi theology in our own right. Namar ngi kren sapang nu blay, ngi reflect yaw nu blay. We think about this God, ngi perkat sapang nu blay. But abang ngi perkat, do we really know God for sure? Hatu ngi itu shisha na ya uni ublay. Ne ngi shudan itu partial relationship na ublay. Habang ipan pau ngi reflect ngi jinglong jong blay ki brio kan isi angi ki officer kan isi angi ki betrelang kan isi angi. The system will hate us, but they hate us for doing what is right. Ki isi ki shun angi namar ngile ikababa. Haka theology ngi jukren mga ding kano hikay theology ngi jukren mau ki points. Kadon kaway ka doctrine kami hot theosis, deification. Christ-like, como Chris, but ngin reflect na but ngin long na como Chris, lada ni long, ni haban itu pura, yau, but yau blay, ngin mi nang ni ki para bangit bi, keli ladi, kabalang kan keli, balik kesensyar ka kadar ka jongi ka long kumni. Namar ngimpat itu purati yang nublay, dang syalong partial, dang syutip empat itu. Hatu ka yeng ka jong pi ka syutip ne ki itu, hatu ka balang ka jong pi ka syutip ne ki itu, hatu ka imlang ka salang ka syutip ne ki itu. Kaya kendo kaya syem yang nublay. Mi nang ningin perkat ki para bangit biin. We are all theologians. Baro ni don ni ka theology. Ya syembat uli ublay. Ubaim bat ublay ubisisya. Ublay unyarap. Ublay unay bor un kersyani. Bangin ang laban yad. Ya kan di kajing yad pilgrim kajing yasla jong kan di kandaw. Da ka bangi da don ya kajing mut ka baskem. Bangin reflect ni penpaw. Ya uni ublay ubangi da tip ni da itu ni da syem. Hakajing im kajong abat pi. Ublay na kabenta ka buram kajong u. Amen. Ngai ngu ublay nakabenta kan ka khubor kabang lios ngo le mak sakri kajong u kapan kan mau phang unu ublay jongi ubang ingat bat mangi ni sakri pari kita kajing long ki babaha kajong u hakapang ite ban perthu bot ikita ki ki bolong kajing baha kajong ublay jongi pat mengin lecek perthai pat mengin long kita ki khon ki sakri ki sakhi ki jong ublay uba mangi nginget hi bat ngi sakri ublay un kurkhu yala ka jong ka sakri ai ne khubor Dr. Wanda Helen Kharluki ben kurkhu yaka jing sakri ki jong phi ning ministry ka jong phi kum ka wen ngi no hikai thakan ni ka theology department hapo ka college ka jong phi blain ang kurkhu nang panan kami phi blain kurkhu ka yeng ka sam jong phi ru hi parok ko we tukum ni habo wai
ai khoble ri phi ki bai nong shimanta jong ne kopor nadu ki khon samla ki lam hak praise and worship kumjo iki asher stroke belaya yarap an lum jing aingo kumjo itu masan bla dwai ji aingo itu masan secretary rebel ai jpa bran kam na kaliang chuka palang ka jongi beran kor khoi ngi we pi we beran ka jeseng ngin mi mani phaisu king sem ka jeng ring ka pe chukur khu ka jong ble mi la yo ling ba ka ne ka jeseng rojer jora ka khado jene ko por ka jeng roi ka arspa sanpuar arspa sanpuar hai dengan semua kepat mesan bi kongwer en sabo haka jeng dwai lingkot je supply tu jengker khu penwai anong penem try ka jeng at ngan le yarap nam jong me ngau nong pop klot ba matla tu pendep ka ketien bane atra jisu lembat shakrit lot to ke jor arspa sanpuar
Try but it ubele berukupai jeung bableng ni aingu me ko try bamarang isnai ka bansa yang bangin yo bansa skor ka kten ka ba em ga chang me ho ngeli asngo kan ka poi kan ka khobo lambai sakri chang me iblawan ban sam hableng chang ya ka jing sisa ya ka kten ga chang me so phang ma ben long ubele uba em uba sisa try rap yang lembah kan ikut kubur ngeliga, bangila bani yet ilade, hadukat nu ngilala bani itu ya me, bamelong terai, melong nong penem, melong nong suspa ujangi, aku terai maka tersen pak tukurku, ya kan ikut kubur ngilayo, hakan ikut kubur, ndangin mino nang ni ruk menjo, nak kijing isnai kijing kerku kijang me, terai be, hak bawai no, tu ai bagi kijing Syakri kijing mani jangi barak kilang ke bapdang hon hak macam me. Tukur khu sesen pai jong ke syakri ke jong me. Lengkat lem ke college hang te maklat. Kilang yo ke bor, kilang yo bandang terai khamha. Hoi kham tam e banai penmi ke syakri ke bakodor ki ban long kinong tre bagi sakhi nakam ta ke gospel bakabolom ke jong me hi. Tapi ya ke bawah no. Tuta ai bakajing ai ke jong try bonong penem ba jeng you Jesus Christ ke jing ba ke jong ble kupa ko na bom jekot lam bakajing slok ka yang ka pen sai bo ka ba jing hon ka pelinti ke jong men se em ko to ai ke ni kila we ble ba em ke long lam bat ngi ke biasang ha kan ka por ke long lam la ka jong ka balang lam ba ke riu khoi ba ro ke ma mani ke bayar ro ka kateng ke jong me hang ne hak lang ka perthe ro kum jo na do menta baca bom jekat. Amin.